Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787321411. Ban nang lah shuh shuh ban pyntyllun ïa ki kam jong ka seng RBYF, kaba dei kawei na ki seng bhalang kiba la slem bad ïar bha ka jingdon ki dkhot naduh ki unit, ki circle bad ki zone ha Ri Bhoi District. Ha ka 10 tarik u Nohprah 2025, ki dkhot bad ki nongïalam jong ka seng RBYF seng kmie ki la hiar sha Bhoirymbong na ka bynta ban pynskhem ïa ki nongïalam kiba la jied thymmai ha kane ka circle. Hadien ka jingjied na ki dkhot jong ka seng kiba don ha Bhoirymbong Circle ïa la ki jong ki nongïalam, ki nongïalam na ka seng kmie ki la pynskhem ïa u Bah Lamphrang Rympei kum u President, u Bah Edmond Marbaniang kum u General Secretary, u Bah Emmanuel Shadap kum u Vice President, u Bah Calvin Nongkhlem kum u Finance Secretary, lem bad ki phra ngut ki EC member kiba la bate ha la ki jong ki tnat treikam bad 15 ngut ki dkhot. Ïa kine ki nongïalam ka seng RBYF Bhoirymbong Circle la pynskhem da u Working President ka seng seng kmie u Bah Liandar Nongshli, ha ka jingdon lang jong u Bah Phrangsngi Kylla uba dei u Chief Organizing Secretary, ryngkat bad kiwei kiwei ki nongïalam kiba kynthup ïa u Bah Obi Marbaniang, u Bah RJ Thangkhiew, u Bah Wanpher Wahlang, u Bah Spirit Hing, u Bah M Bok Shadap. Nangta ha ka jingdon lang ruh jong ki nongïalam shnong kiba kynthup ïa u Bah Hamjngai Hieng uba dei u Rangbah Shnong ka shnong Lumsohping, ki nongïalam shnong ka Lumdaitkhla, lem bad katto katne ki riew rangbah ka thaiñ. Ka jingkwah spah jubor bad ka kanar bor ka pyntron ïa ngi kum ki nongïalam ka seng. I Madeng i la maiphang haba ïadei bad ka seng naduh kaba sdang haduh mynta. Ngan pashat shi kyntien ar kyntien. Kum ki nongïalam, hei ki para ki samla rangbah, sa shisien to ngin ïeng ha la ki jong ki kjat ki kti. U Blei u la ai ïa phi ka sap ka talent. Ka dei ka bynta kaba kongsan ba phin shim ïa kane ka kam kum ki nongïalam ha ka Bhoirymbong Circle ba phin trei hok. Ka dei ka bynta kaba kongsan kaba phi shim, phi dei ban don kum nongïalam ban shim ïa ka jingkitkhlieh kum ki nongïalam. Haba long nongïalam la tip, hynrei nga shu pynkynmaw. Ong i barabor, long uba sngewrit. Long uba sngewrit, wat ju lehmeng, wat ju sarong. Kajuh ka bynta ka jinglehmeng bad ka jingsngew sarong jong ki nongïalam ka pyntroiñ ruh ïa ka unit ka circle. Don ki member jong ngi haba pynskhem pat pynskhem bha. Ato binte. Ai u arding. Te la heh u spie. Um tip shuh ïa ka akor ka burom. Khlem da tip shuh ïa kata ka bynta haei u don. Long ngi la lap teng. Ngim kwah ban pynpaw kyrteng. Ki don ki member jong ngi hadien shi taïew ba la dep pynskhem. Don ba lei bat kali masi. Em uba bat kali syir. Em u local taxi uba kren khor. Me tip nga dei wei. Ong sta wei u lok. Me dei Bruce me, ïa dei me. Kut. Kaei kaba mut ong ha phi ka long. Ai ngin kiar kum ki nongïalam ïa baroh kita da kaba ngi long kiba sngewrit, da kaba ngi long ki nuksa kiba bha na bynta ban tei ban saiñdur ban treilang naduh ki seng samla shnong haduh ka balang shnong haduh ka seng samla shnong haduh ka raid haduh ki nongïalam shnong. Shisien ba don ka jingtreilang hangta ka skhem, hangta ngi ïoh ka support. Kynmaw ka pisa kaba treikam, ka pisa ruh kaba pynpait. Balei nga ong mane ka jingkwah jubor ban ïoh pisa ka pyntroiñ shisha kum ki nongïalam. Rung seng bhalang. La shu kwah beit ba ngan ïoh pisa. Kwah thied kali barem barem. Ha? 30 jait. Shu demand. U don uwei u khynnah seng thymmai. Nga ai 1000 ïa u. Hapoh 20 mer 4 mil. Nam sni. Nga thait ban pynpaw don kiba ha ïing jong phi ba ïaleh mynta. Em ka sawmill ha jingïing jong nga neng lynti neng bari. Haba kita ki la dep ai donation wan pan 500 donation na ta u trai. Te nga nga leit thied ding. Te nga dep siew te uta u ïadait u ïa mai pramo. Te ong ba ïaleh me kata ka donation ai sme. Ong oho boss, la dep ai phi peit phi receipt. Ka dei ka seng ba thymmai. Ki dei nam sning receipt local tax. Te hadien ba ïakren uta u ong ba ani ba ban leit phai nga te tang ban pynïeng na don jur spi da ai ruh ni nga pynai ha khmat jong uta u trai uta ka mill 1000 tyngka nga sneng u ba kam nga ruh nga ong u ngi ruh ngi don ha kiwei ki seng ngim ju leh kumne. Kaei kaba mut ong biang sa shisien. Ha ka seng RBYF kam pat don kaba shah pynbud nam sniew. Te nga kyrpad ïa phi, oi ki rangbah samla, haba phi don kane ka lyngkor ban bah namta ka ri bad ka jaitbynriew ban shakri ha ka seng RBYF, shaei ri ban long kumta. Sngewbha wat pan thohbria ka seng. Nga kum u Principal Secretary ha ka jingdon ryngkat lang jong ngi baroh member hapoh Central Body nga pynbna ba phi la long ki dkhot ba pura jong ka RBYF Mawlymbong Circle, naduh President, Secretary, kumjuh baroh kiba dei ki dkhot. Bad naduh mynta ka janmiet phi la lah pyntylun ki kam baroh kiba dei hapoh booth samoi phi. Im slem ka RBYF Mawlymbong Circle, im slem ka RBYF Seng Kmie, im slem ka ri bad jaitbynriew. Khublei shibun. Jingbriew hynrei ngam ju long pynkhlieh, nga trei ka kam namta ka bha ka miat hapoh ka shnong ka thaw. Kata nga kwah pynbud ïa u nuksa babha ba ngim dei ban ong ba mar shu dep pynskhem mynta lashai phi trei ka kam. Kata namar shu don bun ki nongïalam mar shu pynskhem shi taïew ar taïew ki trei ka kam dep tu jah jar. Ngam kwah ban long kumta. Kumba phi ju tip ba ka Mawlymbong Circle hapoh ka jingïalam jong nga ngi ju pynlong man la u snem ïa ka jingsam award sha ki khynnah kiba pass bha hapoh ka Mawlymbong Circle. Bad man la u snem ngi ju ai ïa ka free coaching computer class ha Mawlymbong. Kita ki dei ki kam ba ngi ju leh man la u snem. Te bad kawei ruh ka kam ba ngi ju ïarap sha kiba donkam ka jingïarap, kiba kylluid, kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, kata ki dei ki kam ba ngi ju leh hapoh ka circle. Te nga kyrpad ruh sa shisien pat, lada ngi shakhmat, lada ki kam jong ka seng ki donkam ïa phi, mih ha kano ka por, ngim dei ban long khim mynsiem, ngim dei ban long, ngi dei ban long kiba kylluid mynsiem ban mih shakhmat na ka bynta ka bha ka miat. Te kumba la ong ba ngan shu ai ki ktien khublei na ka bynta baroh lang. Kaba nyngkong nga ai khublei ïa ki nongïalam shnong jong baroh artylli ki shnong, Lumsohping, Lumdaitkhla. Kumjuh ruh ïa i Bah S T Rympei, uwei na ki riew rangbah uba ngi ju ïeit, ju sngewtynnat bad ju ïa burom bha hapoh shnong hapoh thaw. Nga ai khublei ïa u President jong ka Eastern Zone, ki nongïalam ba khmat jong ka Eastern Zone, bad khamtam ïa ki nongïalam ba khmat jong ka Ri Bhoi Youth Federation. Kaba kham kyrpang nga ai khublei ïa i Bah Bipul. Ngi la phone, ngi la ïa phone mynnin, i ong ba na ka daw ba ka don ka program hangtei hapoh Shillong, na i kam ka jong i, i kam kaba i trei i ktah. Im lah ban poi hynrei i la ai mynsiem, i la kitbok kitrwiang ïa nga bad ïa ka team hi baroh kawei, khnang ba ki program ka long ba i beit ïa i lynti.